Kan bakat mah Gaza kadang ya iskman. Ke UK, Canada, bat ke Australia, ke lai Kristen ban itu pura. Ya ke Palestine state hagas ngeblay. Kajing Kristen ke bala penrem jor dah ke Israel. Menteri rang badu jong ke Israel, Benjamin Netanyahu, ula penmi ya kajing maham ke bateng ya ke UK, Canada, bat Australia, hadin bagini ke lai teli kiri. Kila Kristen ban itu ya ke Palestine. Kum ke state hagas ngeblay. Hagajing penbenar nak office jong menteri rang badu Netanyahu ula penrem ya kita kiri bagi ai khusnam ya ki kamle no. Hagajing kren jong prime minister ka Israel ula ong shisho bakanam don kanu ke state Palestine shesep ngi jo ka Jordan. Hagajing kren jong Netanyahu ka penpau shisho ya ki thongthma jong ka sokar jong baka jing peteng ban terbom ya ka Gaza Strip hagikti jong ki shipa Israel. Prime Minister ka Israel Benjamin Netanyahu ulama ham bakanam don kanu ke Palestine state ka jubab ya kajing persyang ka bakhaddu ban penbor yang ni halor ka terrorist state ka bashir khai haka pedeng jong ka ri jong ni on ai hadin ka jingwan pai jong an ri Amerika ngadon ka khubor ka basyai sakitu kinong ilam ki badang itu ya ka ri Palestine hadin ka jing penyap breu ka bashir khai haka nyau teru Oktober pi ai khusnam ya kileno da ka khusnam ka bakrau Bat ngadon sakawai pat ke kubur nak kebenta jong pi. Kamdai banja bakandon ke Palestine state ke syapang semni jong ke wa Jordan. Daki snem ngalak hanglat ya ke jingtau ya ke takari ke syirkai persya ya ke jing penbor ke jurba napori ban nabari rukum jo. Nilale ya ke ne da ke jingkut jingmut pada ke jinglong nong sen syar ke bastan. Nalor kata ngelapan pun arsya ya kajing syong snong ki jiu ha judia bat samaria bat ngin yai beteng ya kan kalati long shisho prime minister Benjamin Netanyahu ka UK Canada Australia kala itu pura ya ka Palestine kan ba kathma ha Gaza karang ya shakman bat ka Israel ka ya kendu ya kajing penbor ka bakrau na kiri ka berthai ban vengno ya ki sipai juga ka UK Canada bat Australia kala ya shaprang ban itu pura ya ka Palestine kum kari ha kasmi ublay baro laingut ki menteri rang badu jong kita kiri kala penpau bakan ka jingle kawan hapring ka jingsha thombor ka barang ya shakmat ha Gaza strip kala penrapro baka jing itu ya ka Palestine ka dai tang kalat ban ya shaka jingsuk ka ban ha kan ka thain hapring ar tali ki jla hadin ka to kan ka ka Portugal ru kala rung ha ka tai ka thop da ka ba itu pai ba ya ka jinglong ri jong ka Palestine Thank you.